ban nang la shushu ban lum ye ki khun samla ka than yam bat ban kentiu ye ki samla ka kam le kai bat ban penlong ye ki samla ban jan chak party Trinamool Congress ka party lengba ka Riboy Trinamool Congress Students Union hapo ka jinglam jong president usamla paya baskham khar kongor bat kiwe de ki nong yalam jong ka seng kilala ban penha perdano ye ki jingile kai football ha ka bahadu san pho artli ki knhon kilawan ban ye shimbenta ha ka ne ka tournament ka par sngi ka bala pania de ki samla jong ka seng Trinamool Congress na Riboy district hadin ka jingi khun jong shibun tli ki round ki sanpho tli ki team kilasha penrem no bat hak ba khadu ka kentiu borlang FC bat ko myam kila poi ban ye khun yakni ye kanam ladu bat hakne jingi khun ban yakni ye kanam ladu kabalalong hapdeng jong slap ubajur bha ki rangi le kai jong kitek art tli ki kanhun kilai khun doyap bat hak bakut jong ka jingi khun ka kentiu borlang FC kelara ai kanam ladu bat ra ye ka song pisa ka balai pho hajar tengka rengkat bat ka trofi dak ba penrem no yak omyam ha ka tie breaker Ini tak. Ya sudah hit kena gini ya. Sak nagus, sakit keren. Ya, tak gol. Iba dulu nanti. Bodoh. Job kegentiu Balang FC first Jawa football tournament Jawa Trinamool Congress Student Union. Selamat datang di kaki macam Omyam Ria International. ha gene ka sngi la wan ru ban sakhi gene ka jingi le kai daw MLA ka than uba George B Lingdo ha ka jingi don lang jong kiwe ki nong ilam jong ka party ki ba kentup ya uba syarai lang pengrup uba di president jong ka Meghalaya Trinamool Congress Students Union uba Fernandes Dikhar uba di president jong ka Youth Trinamool Congress Meghalaya uba Paya Baskham Khar Kongor uba di president jong ka Riboy Trinamool Congress Students Union bat kiwe de ki nong ilam jong ka party kentup de ya ki nong ilam shnong jong ka shnong omyam ha kane ka singi la pensong tanan shishu ya program da ki jingrwai ki bala pensong shit ya ki pajba nong wan pet kai ino la tom la jam ban ya les pet kai makin ya baro babet pet ko yom bet ha ka bo hap bet ha ka ko koi yom bet ha ka bo but half a go. Sian ya kum kini ki tournament kalau mungkin saya kisap kipong mungkin ai ya kisamla puli
iki samla ki belatrei bakin yo ikrensan bakin yo penyelek kai ban penil jong kisap ki phong bat penyelong lang kawe ji itu markeliang ji long kum ke kenhon bat kham tame ji tli ha ke keteng jong ka sport bangin la belong sisa ki samla ki bayang dong rem kumbalolong ha ka sport bafilong disiplin kataru ke jing em kadawa katahi napi bapin la manangiang jong ki kejar nang ni syakhaman hidap dang ji sungu yublei nam ta kajing ku bola ai api kum ki khon samla ki badon dekat hang ni bari ki tu baro ki bomla ba don dekat ru ai ba kalawe ki jong pi kan long ka ba pernai kalawe ka ban bit ban biang ha baro ki liang da kajing tai sitom ban kham tam e da kajing ting burom ba kajing nge hoblei ki shimbe ni ka kaburu pan ai khoblei ya ka student union na ka banta ka ni ka jing tai sitom ku jong pi ba pilum pilang ki khon samla ha keleng kalong sisya ka jing anut na kaleng jonga na kaliang jong seng ke jongi hibar kowe ban kham tame ha bungia chakmat banginyo ru ya ki policy ki kerpang ki ji ai jumut na phi na ka banta ki khon samla bat kham tame na ka banta ki samla puli ikan men bangin sayo kum kita insan ru kumju na ka banta bantai shushu ya kalawe jong ki samla puli shibun ya kumyam bat ya ka kintiu sports club bapila poi sa final ikan men ba kani ke nuksa ko PI wat preng jo kti wat preng jo slap ru ndai play yukun dukhi dukhai na ka banta banyo e thong jo jingjob bat ban pensit pensingai ya ka di kelompok ki berkowe risibun ya lat pathai khubon na kaliang jong nong pathai bari jet bedon dekat bangi kermen ba da ka jing ai men se bujung ing nang la ban ra di khubor pat sa keleng dengan nom sim ke pot nomor balas sang jauh biang slap you play tak kendat you play jo jing suk don dekat bat pi baro ki khun samla baru ki bedon bentah ni irang ba long kemi ki nong isim bentah ki volunteers ki jungi ki referee ki jungi na ka bentah ki jing sok tilang na ka bentah di tournament kublai sia jang pi baru wala da uslap ujuro henry gina merin herandin ni kunting mini job ni posh thong te hakane hi ngam da danbon ki kinten ban kren tang kinai kinten chikinten arkinten ngai khublei ye ki sar barok ma ngam da la ban da jer kerteng ne kum ya ka trinamol bala ong du mene to ngai khublei ka dam wala kam posh ka jingjob romo ka bam la ban ra ya ka winner prize tem lei tang tristom nang ne sakman to ngai ki jing khublei ka dam side hip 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 kentiu hip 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 khublei sibun Lele.